Kipat nong shnong ki bana ka shnong tenrong wa la do lau se so la nong jeli bat kiwe ki bade ni ki shnong markhap bat ka shnong domsaw rengkat ka seng long kumi new nong stan menin ka step kilami paidbah berap khang nanti ki officer ki excise ki bathumu ban penna paidbah de ban penang ka hearing ha ka bayade bat ka kudam bu kyiad ni ka bonded warehouse ha ka shnong domsaw ketika jing ap khang nanti kala jam menin ka step ka por nyu baje haka jingi don lang ru bat kiri rang ba akum ki sordar shnong ki bukan thop yu ba medral kharbani sordar ka shnong nong jeli ba smalling stars imli sordar ka shnong tunrang wa ala do ba arnes thandrang sordar shnong bat kiwe la ong ba ka jingmi paidbah ban persyai ka te hadin ba ka sunjuk kalayo jing tip shaphang ka jing thmu ba ka jong ka sarkar ban penong ka jing sngo paidbah menin ka sni haka te ka shnong phose hadin bi ki paidbah ki la ap na do ka por nyu steng man step hadu ka por kharwe baje shimla wan poi shu kita ki officer ni ki excise but shimla don kanu ke jingalang hakate ke shnong domsaw tang kata andre hakabayade bat kani na kalyang kate ka sunjuk kila shimrai ru bakimde ban ailad ete ka kudam kyiad ban bu ha ka shnong domsaw Itu nale hati